Ka KSU Employment Monitoring Cell hapo ka jingalam uchaman usamla Ruben Najir menta ka singa khatwe trik unaitung arhajar arpusau ulalet binyakindu ya ka DHS ban panjing penchai halor ka jingweng no ya ka interview bat ka jing khat thep kam biang ya ka ju ka kam staff nurse ka bala dat pin mi ka teng ha ki banai bala dam habakran chikilat pathai khubor uchaman ka Employment Monitoring Cell uba Ruben Najir ula ong baka seng kadawa bade ban pelat baik ba ya ki marks jong barok ki bala depth ya ka examen khnang bakan wanra ya ka jingthong kam ka bakhuj bat ban lait na ka jingsha ken no Kundu I BHS kalong halor ka jingpemi career advertisement biang jong kaniki laispa arsan dinas tiba nasu syana hanya tarik kum kejingtet kejingi jing saya kani ke isu jong kaniki dinas ngila diwanteng ban kundu director ba hau gunai match kila pemi advertisement adin ba kila pin hatu kapor hapor mi advertisement ki isu select ki candidates based naka experience ki jong ki te kawan kecing ijor ni na bunut ki nong apply kan kam ki ong ba ki kila don experience la suppose nam kan asnam wat kuntar ter hendri kim shimi ya ka kerteng ki hendri ki bad dang sudah tritang asnam batang experience tang asnam kila ki kung kita ki kerteng kimi te onda hatu kapor biwan ban kundu director nila batai kita ki baro i yang ikapit luar kata kabenta bat hadin tang asni hi baya kata ka interview ka walk in interview jadi live pa person kinas kila cancel no te hadin bala cancel hot officially kam ai kono nunggu juba ba balik ki cancel nomor ba ni wan da ka nong ba kadon kono jing no siliang ya no interview no takadang ikwa ya kanika bakin tumi ki maksa ba te ngathai de si kilap ya kum kita ki bat ki cancel no ke interview tingi dang apmi ba hot bakin pin shisha ba beli biki cancel ring isi no baki pin re advertise piang ya kanika post claim da justify ya beli ki cancel ya ka last ya ka interview ke ba menchua te hadin ka jinga kereng ka cungi na kaliang cungi batai ba isu batai ba hot ki bun pala kini ki allegations ndi tang na kaliang ng seng hindi niki patba ba kinong apply ru kunju takadaw ki ko ban cancel no ya kanika interview pat ban le thamai te na kaliang jo seng ni bu tang kawe da pichukli haba pp re advertise piang ni ka post but bali fi advertise ka post number ba pitip bakadon ka jingli bakla hanu da manu ha ki ban pemi keteng ki ba bomdi ban mi te kamun toire ban chupin mi kita ban churi advertise piang ni ka post number ba kitu ki brio ki bram tre ni ki bri ba tre ni ba pemi akalis te kamun dala ki bakla lesi kala ban ni ka jing bakla ni lesi kala ade ka bagi ko ban tundung keteng jong nore jong nu takadaw ki le kum tu dekat bakadang don kani hatu kani ke exam kanong siya kata ka fair ba ka ba khud ba suba nam ta kinong apply kam namar kum menta ya kaju kam ki bala de apply ki hab apply pia menta hatu kanong ya kani kenti benta kanong ka ba khud ni em te kata ka di ka wi kata chikli bang ibu na kular ba ya kani ka exam bo menta namar ba long na written examination tu kan long based ki umar sheets temdi bakarek ubri ndi kan karek ki machine te kan mudon kono ka jingde siliang na siliang ki marks ki bami kin pinmi shaba bahwa iwi bentaru ba kadon kata ka weightage bagi ai ba experience ki materi hakam sarkar ba ki ba menteri hakam sarkar bagi ki ai weightage ende kum kita ki experience certificate kin la weng no menta kan don bitang prapu marks kan libi halor ka examination but arpu marks de kila pas kita examination kin pe ya ka practical ka jongki ta kala menon ka viva ba kita ki ong ba kin sai shong jingilang kin pala ban keren bakin pinmi kita kimak sende ngi na kaleng sing la dawa ba don kam ban pinmi kimak ki le takawi ka surba le se de ki pinmi kimak undon kindon gitu kina ki ba feel ki ban smusi ban pe kimak ne kitu ki ba pun ne kindon ki ong ki ba pass through kinong ba ya ka privacy ka juki fila disclose sa public in am apa pi apply ya kanu kono kam sarkar sisin ba pi pass kimak jumpi la de public document pe la de ba ban pinmi hak ba kenang ba la dai don kinu ki ba yo duna ki mak si pam sim pass ru la da kita ki mak sujung ki apply ki RTI ru kila bunyo ya kejuba kila bi bahot
ini kia maki kio katamak, kini kio katamak, so hot kajing tungkam kalong kabaku.